shibun ba ngi ïoh ïa kane ka lad ban pynlong ïa kane ka Food Fest Council of Work jong ngi. Ka jingthmu kaba nyngkong ka long ba na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka jingkynshew lane ka pisa ban kynshew khyndiat na ka bynta ban pynlang ban shna ïa ka ïing seng kynthei. Namar ngi donkam bha ïa ka ïing seng kynthei hapoh ka balang lane hapoh ka shnong jong ngi. Te kumta ngi ïaleh ban kynshew ban pynmih ïa kane ka fund. Bad ki don ki riew shimet kiba la ïoh snoh kti na ka bynta kum u local MLA jong ngi. La ai na ka MLA scheme, na ka ha kine ki snem pat ngi ïoh ïa ai biang ïa kane ka Chief Minister scheme kaba dei 2 lak 50. Kaba nyngkong ngi ai na ka MLA scheme 2 lak 50. Te ki don ruh ki riew shimet kiba noh hangne hapoh ka balang jong ngi, ki riew shimet kiba ai donation bad na ki longïing longsem Khristan ki ïa noh donation. Ka long ba ngi ha man la ki jaka ba ngi don, ngi donkam ban don kane ka mynsiem ka jingïeit ka jingïasyllok. Haba ngi leh ïa kano kano ka kam ha kaba sdang hooid ngim don ei ei, hynrei lyngba da ka jingpyrshang kaba rit suki suki, lyngba da kata ka kam kaba ngi trei kiwei kin lah ban shaniah ban ngin lah ban ïoh ïa ka jingïarap kumta kumba ngi ïoh kumta. Ka jingïaseng kynthei Balang Presbyterian Diwon hynnin ka sngi ka 1 tarik u Rymphang 2021 ka la pynlong ïa ka tamasa pyni nam ïa ki marbam mardih kaba la tip kum ka Food Fest cum Sale of Work ha Dorbar Hall shnong Diwon. Ha kane ka tamasa la ïohi ïa shibun ki jait jingbam bad ki jait jhur tynrai bad kumjuh kiwei kiwei ki jait jingbam. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongïalam jong ka kynhun ka jingïaseng kynthei Balang Presbyterian Diwon, ki la batai ïa ka jingthmu jong ka jingpynlong ïa kane ka tamasa ka dei kum shi bynta ban pynmih ïa ka synñiang na ka bynta ban shna pyndep ïa ka ïing jong ka jingïaseng kynthei Balang Presbyterian Diwon. Bad shuh shuh ki la ong ruh ba ngi ai ka jingsngewnguh ïa ki nongmihkhmat kiba kynthup naduh u MLA bad u MDC jong ka Nongpoh constituency kiba la kloi ban noh synñiang lem na ka bynta ban pyndep ïa kane ka ïing bad kumjuh ruh ïa ki riew shimet kiba la kloi ban ïarap lem. Ha kane ka sngi la ïohi ruh ïa ka jingïashim bynta ba shitrhem jong ki longkmie jong ka shnong Diwon ha kaba ki la wanrah ban pyni bad ban khaïi ïa ki jait jhur kiba ki ju rep hi ha la ki kper ki phrah ka jong ki. La wan ban sakhi bad ban kyrshan ïa ki longkmie ha kane ka sngi da u MLA ka Nongpoh constituency bad u MDC ka Nongpoh constituency bad ha ryngkat ki riew rangbah bad ki longkmie kiba na ka shnong bad kumjuh kiba na ki para marjan shnong. Ïohi ba ki longkmie ki long kiba aiti ïa lade ïa kano kano ka kam kaba ma ki ki trei. Namar kata ngi ngeit skhem ba kum ki longkmie hapoh jong ka balang hapoh Diwon ruh ki don ïa kane kajuh ka jinglong kaba kum ka Lydia ka don. Lyngba i jingdon iba ma phi phi don, lyngba i jingtrei iba ma phi phi trei, lyngba i sap kiba ma phi phi don, mynta ka sngi phi wanrah hangne ïa kaban kyrshan ïa kane ka project kaba ma phi kum ki longkmie phi don. Ngi ngeit ba phi phi long ki Lydia hapoh jong ka balang kaba ma phi phi don. Bad ngi kyrmen ba phin long ki Lydia ruh na ka bynta kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ba phi lah ban pynpaw ïa kata ka mynsiem jynsur mynsiem ka jong phi, ïa ka mynsiem kylluid ka jong phi sha kiwei pat ki paralok kiba don hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, sha kiwei pat ki para longkmie kiba don sha ki dong ki thaiñ ki jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad khamtam ruh na ka bynta kane ka project kaba ma phi phi don. Ngi tip ngi long ki briew kiba don shibun ki jingduna ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi long ki briew kiba duk. Hynrei ba lada ngi don ïa ita i jinglong iba kum ka Lydia, ngi ngeit ba kan ym don ka jingeh lada ngi don ïa kano kano ka jingthmu kaba ma ngi ngi don. Ba ngin kynmaw ïa kawei na ki shiphew, ka dei kawei na ki bynta kiba kongsan eh kum ki long Khristan kiba ngi dei ban kynmaw. Ha i bor jong ngi, kiba bun na pdeng jong ngi ki longïing kiba duk, ngin ym ïoh lad shibun ban ïarap. Te hynrei wat la dei kaba rit ruh katkum ka jingïoh ka jong ngi, ngi sngew ban kyntu ïa ki longïing ba kin kyrshan lem ïa kane ka kam lyngba kane ka jingai kawei na ki shiphew. Ba ngi sngewthuh biang biang ha la ki jong ki jingdonkam ki jong ngi ha ka jinglong doh, ngi don shibun ki jingdonkam. Dei ngin ïaleh katba lah ban kynshew ïa ki jingdon ki jingem ki jong ngi ban ïarap ïa kane ka kam. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jingïaseng kynthei, Nga sngew ban ai jingmut ïa phi ban ïadon bynta ha kiwei kiwei ki awareness kiba donkam. Kumba ngi la mad phang mynne kaba sdang ha kaba ïadei bad kane ka kam ka jingtei kane ka ïing. Ha ka liang ka jong ngi kum ki nongmihkhmat ngin ïadon bynta ha bad phi ban nang ïai bteng ban ïarap. Leh jurap por ba dep bad ha ki por ba nang wan ruh ngin nang ïarap ban don ryngkat bad phi ban kwah ban ïohi ba kane ka ïing ka dei ban dep, ba dei ban ïoh pli, ba dei ban ïoh ban pyndonkam ïa ka. Ngin leh katba lah ban ïarap na ka liang jong nga kum u MLA, MDC, ba don burom jong ngi ruh ngin ïasnoh lang bad phi na ka bynta ba ngin lah ban ïarap katba lah na ka kam ka jong phi. Te khublei shibun ïa ki jingkhot ki jong phi. Bad ngi pynbna ha kane ka por ba ïa kane ka Food Fest cum Sale of Work ngin plie ha kane ka step na ka liang ka jong phi. Ngi kitbok kitrwiang, U Blei un don ryngkat bad phi bad kine ki jingpyrshang ki jong phi ban kynshew ki jingkynshew kiba rit na ine i Food Fest ba ki don na ka jingïalum na ka liang ki ïing Khristan. Ngi skhem kan long kum ki umjer kiban pyndap ïa ka duriaw.